Ginong Shono hakan ikajuk kabamenta kita kan kibiasan ran senrop hakti hakajan. Bat kini kinong yalam bat kinong sen pertai. Upat ba mata shani asu. Langi persang ban elak patong jit shani asu. Utai uju uni uju. Nakatanaw ka don kom sutho bakan lain jit inu uju. Na isnay kinong mikmat. Kamtam ni jadi hills bab rebab. Sngewthuh jongpi pada Shemphang kani ka jingya day jong kini kinong shono manu kita kinong shono trai ha kani ka juk ka bamenta ban cuba bet tek ya kata ka jingkeli jongpi kinong shono hakan ikajuk kabamenta kita kan kibiasan ran senrop hakti hakajan. Bat kini kinong yalam bat kinong sen pertai ngin ong bet ya kata kibiasan ran hakti hakajan kiba ong to ngan perlihat mangai kata penam ayang kata mangan ai tai kata. Kita kan kita kena shono. Ti unu shono ru dem yo pisa na u men ritren te un litre he ban li be no ngi kibri. Hab ai chwa. Ha. Hab ai chwa. Menta te ngim ong le si ong ru to pet ngan ai phim tan ri. Kita ke men shono ru kidawate. Nau taru. Bangi ru ngi don kam kata ngan penlek kini jong pi kata pi ngan hab lek be nong ya kini kam ai nga kata bangan yo ai kita ru kata ba kita ken yo ban ai ya pi ken nak mentah din habut kata ka jing Sngewthuh ba kini shono kidai hi kitu kibriu kibadan hakti hakjan kibiasan ran kat sabalek kat sabawan ban ya persang ban ya lek rung hakit liwing jong kibriu ban ya ong ban ya ai mo kat kaba ki sudan kam maki bakin ai lada ai sipon ai no ar entah kan kalong kata kadai ke jing nong jong kibriu ka juk entah Benta ka benengkong ngayero ya kitu ki political leader jongi ki bala bangkwai hadwar belai ki badai sisa ki leader nai benta nak benta jong ketua konstituensi baki ban yadah dan ban ra ya ki jing jong ketua konstituensi ya ketua kapon handrai benta da ka jing wan jong kene kejuk ke benta ke bala imat anda kalawan ketua ke MLA skim mo ke bagi keren borok benta hang taken kalawan no kata ka jing kuat raha jong kini kinong yela election ki benta nga ka we ka banga ke leader la de habang apa ya ka assembly session lakat no tuli kisnan di bala lai nga isen ay kito kinong mi kamat don't give us song light them without a single word kapo ka house to kumno nga dawa no boleh kumno boleh u ailat ya kinto bakin song hapo ka to ka house benar kami kito ki earphone mo hang to baru sisri ya ke di mo sitting allowance for the whole day ti menta nga berkat ba hakapor kumai example hakapor bolong MLA uni u RL teriang ngawar but uma es muli na juway mo kini kim day contractor kim day businessman they are really a leader kim don contractor hakti handrai men dapat hagan ni kajuk kamenta ngam kita asyo telen ngan sa pengkut hau telen ba kalami kinong election dari kontraktor ke supplier ke industrialisme saya ikut saya ingin poin mentah apa MLA scheme kat no kolor ki ay ngam tip saya kerja ka tu ke scheme kibade hok ban yo kim yo nganai ye phi ka nuksa hagas nem ko bong ar kat ka tu ko disaster hapo ka district ke jongi hapo jwai dan ni wei ibalong genuine ban yo ya ka jeng yarap ban yada ya ka tu ko soil erosion yo pan da kito kiba ingekran menta Israel balai kito kibala ada siu swagi election kito benar kila don lepa ka list ha UMNA jang kano constituency kaba menta kaba image show menta ba kat banang mi kisngi imat ba ubelai ula ai kamne shot lani ubelai kila expose ya kani ka jing la sang jong kini kinong yalam tiba menta beli ka jing keng dap lại si benai hap or beli yo sorok kadin kanos ngi lakut beli ya ka college mo nam tip kumno ka to ka college ka jang to tip hai kata ISTBT
Kajing kamen jangi 200 crore. Kumno kasarkan makaliya kalaban pendot aspa aklur. Ha kato kajing kabat kato kajing he. Ha kajing sala de ban yo. Kajing kababiang. Kaban yat de keep house nem. Ban yo ya kata kalikej. Ka ai kani kadaw. Kadaw kadai. Ba. Kislen balai. Kila bakala. Banjit ya kinong mikmat. Badai dagi kontraktor. Ngam bisri ya ke contract work yang ki. You concentrate on your business as a contractor. What not as an employee. Balai. Namar pimla ban deliver. Da kumno pimla ban deliver. Nak banta ka jing biang. Jong ke constituency ka ba pimla. Ngam ke dok tiyo no. Tang ba. Ki badan ha kata kalan. Kila Sngewthuh ki ai ta. Ngaman ha kan ni kan session. Nga song ngapet. Namar ki don ki jing keli ka bang ai mo. Nak banta ka to kanyut. Nak banta ka to kanyut ha joai. Han rai. Ngapet. Nga isnai ya kinong mikmat. Kam tam ni jadi hills ba brebak. Tamangin sa pwede yang kita akan lihat pun. Bardan, dong ini pasal sakan ni ka way pak kapila ban pensai kan ya. Pi lesi hang ni kendiat ngala ban nganum pen wandur ya ki pai ba nong bot kum ki tlen. Kalian ka jongamo. Kat kum ka jing Shem ka jing Sngewthuh ka jing lam. Shim hi kini ba kilong ki Riew pai ba ki ba sha be nong ki ba haban pet yap nau to tlen mo. Ti ke ba pelong ki Riew pai ba jing pat ba kilong kum ni. Ke bakin kelap man sha dor jung tlen ko ba keren pat. Kalong nomor ba pi lada pi wan naru kitu ki snam khat khandai spa anyu puar hadim rayo ya ka jala ka dei da ka jing remen sim ka jing thrang ka sim ba yo no ya ta ka jala le jom ka jing kwa dik no ban yo long try ka ri le jong ben ya lait no na ka asam bangin dong no ka jala ka ba pura la ka jong ngoh kum ka jai ben riu te bat da kata ka jing remen sim ban yo no ya ka ta ka ri le jong kam don ka kampat don ka jing kwa spa ka jing to shimet ka to pot ki beri kim pat perkhat ya jing ben to shimet kum ki pat ba yang perkhat be ya ka bit ka biang ba ka ri kan im ka ri kan sai ka jai ben kan kiu bat u di pai ba ngasngu ngim la ban kan lo ten rengan sapoi sha kata hi beli upai ba okulan long kumni upai baru hadian bola ula jet daga jing kini tikala sei kita ki beri ba bet ki ba biang ha kita ki snem renga i ba ka don ru le sei ka jing sting nakelen ki nongalam ki jing hadian bang yo ya ka jala naga san snem sha ka post snem hadian kat to kan ne ka wan nomor kat tim ka jing ya jikopor ka jing dawa ka don ha ka ha ki shinong ki thawa ka jing beri ka kam ka jam ngilanang ngeroi kala nang mi ki jing dawa ban anda kila sedang ban mi ki jing dawa upai ba sedang ban mat ki jinge sedang ban Sngewthuh ba kata ka ka bangadi ngam yo shu ko man shwa mangila sang ya bun pa ki shinong kila nang he ki surok ki nilakwa ki surok ki babha ka jing don kam kala nang mi mo ka jing dawa ka upai ba te di hang ta upai ba upai chi kinom ikmat kum kinong erap ki ban wan ra ya ka roi ka pa ki ban kentiu ya ka yo ka kot he te hadien bu upai ba yo i kita ki bang kata kawan ka jing Sngewthuh jelap jing upai ba ban jiet no mi ikmat he kawan ka jing Sngewthuh jelap jing pai ba ban jiet no mi khmat nama ki ong kan men toyu ngasul pelong he yo te ngim men toy li ulas sedang kata ka bor Sngewthuh jing pai ba ka sedang hadin bagi Sngewthuh ba kata ka jing jiet no mi khmat pleng kamon ra jing men toy ngidon sibon ki jing duna mdan ba pe mdan ba khmi ngi ti bat dei ha ka bakum kata ka por ba ki mi pat kini ki beriu mo ki bede kita kitlen ki bengila banong ha ka ni juk ki ba shim ka bu ya kata ka por namar ka failure jing kini ki nongilam ke jingi ki mi ini ki beri ki ban shim ka bu ki ban le men le pen thami pai ba bangin alat ini ngin wan mangi kabor te daga baki ki terwaru ye jing ai Sngewthuh ha ka por election le si ban ai Sngewthuh ban ai jingerap te kawan ga jing Sngewthuh bakla ki pai ba uni ubriu menta patlong e re udon ka men sim ban yarap ini la dau job le uni te mon un le sibon ki no sha ka bakum kita ki candidate dan ki kertong bari hang ta bas dang ban yo rung kli basu kli ki shim ku bu ha ka politics ha ka sinsha ka khada tenre onda menta ari ki bakum kita ki long khong pong kam long pan ku baki kulat pai ba unang long dukha shu learning ong long frustrate shu aktin mo long desperate hakaktin phari ulong dukha man sim ulak mi neti de namar kata daung ibu pai ba am ta ushim sting sindan pi de hanta kan bakadon ka jima upai ba mata shane asu langi persang ban elak ba tong jit shane asu utai ru uju uni uju ta ta ka don kor kom Sngewthuh bakan leng ni jit inu uju ubanum train nam ta ji upai pisa shim thap bam ai nai shim lani nai li thap bo shu ka de ta ka papolong bahkan sami kani ka jinglong ka bang ngisem shitom mentang ini keno ino mentang ki sedang ban don ki bakali jingkli apa kam ta ka mi sha ka si an bi sha ka peleng ka mot ngin keno ino ipai ba keno ino ngam nagle jong ahi nganong ipi kat kom ka jingsam ka de ki nong lam ki ba pelong ipai ba punong ni mla ban ben ki pai ba ni ko jing pen bit ki ba harukom yekini ki beri ki belulu ki ba shida ban ai pisa yeki ni ban kular kam ban kular jam yeki ki bam la long
kai stream hi bakata kaya tang snem kata ka shot tendep mo ka tem ngila blong kai stream ha ka baki kini ki ban pin thami namat ki priu ki bangat ha kata ka ha ka hau men shono ki ong kilong kum bebit mo ki ngat kim nang bani kun ki bot ban perta priu kim la ka tri kata ka shot tendep ka tri kata ka shapen bi te talong ka ju ti Sngewthuh shai ha bangi ringdor ya utau tlen ka ba kum bangi mangi matang iba kita ki nong lam ji ha jaka ba ki long ki nong shari ki lak ki nong lum spa na tadang ong ki nong ritlen te ba ki nong ram ki jong ki leaders ki jong ki ha ki shinong ki thau ki balik ban pen thami upai ba ka jaka ba ki nong rap ki long ki nong shono ban pen thami ki pai ba ban penyap baling ong ni penong kam kin penyap men sure ki penyap yo tu briu ba ki le shono mo ndai mena ki penyap ya ka lawai jong ka jai briu ya ka future mo jong ka tu ka yeng ka sem ya ka shinong ka thau de hang ta le sing ila ban ring dor ya ka ta ka Jingkren ka jing hapring utau nong ritlen hapring kita ki nong shono ki badan hasenda nong shono mot ki ba tip lut ya ka kam ka jam jong utu nong ritlen ma ki tip lut hang nu ri bu yo ta da ka no ka lat ti ka don ka jere ka ba jan ba hapring jong kini la da uni nong shono umle la ne umyo e ka bobeng le si ka kam kam ya te ka deal hapring gini ar mo hapring nong ritlen nong shono ka de ka ba climb ba bakin yemen toy lang bat ban lek ban pen thami pat show ni upai ba wadon chiki shnong ki thau chiki constituency ban lingba kapisa ka jang aipsa le si lingba ka pen sngop hai ki da ka kiat ko ka lek pan bam pikini kini bar khoi kilong kita ki ja pen shop bit pen thami ki pai ba la ni ka ta ka shot tendep ka bangina ka tien ka ba khamrim